Yn ïada bad pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sur burom ka dang ka jong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba nyngkong, kumba nyngkong, kumba mynta bad baroh junom la junom. Amen. Yn ïada bad pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sur burom ka dang ka jong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba nyngkong, kumba nyngkong, kumba mynta bad baroh junom la junom. Amen. Yn ïada bad pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sur burom ka dang ka jong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba nyngkong, kumba nyngkong, kumba mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hynñiewra jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la ka briew pha na ki kynthei, bad la ka briew soh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi kibanpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun bamarwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la kun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha shongkong U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ki doh, bad ha ka jinglong jukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jong U Blei, jong U Khun baieit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jong U Blei, jong U Khun baieit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jong U Blei, jong U Khun baieit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ïa ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki khaphang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Ka Lithani jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaia bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaia jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka dengmong ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Merciful Jesus, by faith in your merits of the precious blood, we come to you at this hour of grace, offering before you the entire world to be cleansed by your precious blood. Jesus Lord, have mercy upon each one of us. Have mercy upon those who are dwelling in the darkness of fear, all those who are lost in the clutches of evil because of their sinful habits and faithlessness. Deliver them, O Lord, and set them free from all the bondages at this moment. Jesus Lord, you have said in Jeremiah chapter 30, verse 17, "For I will restore health unto thee, and I will heal thee of thy wounds." We believe in these words of yours, and we offer before you at this moment all those are suffering from various sicknesses, all those are suffering from incurable diseases, those who are in ICU, those who are not able to go to the hospitals because of their financial problems, who are hoping for your healing touch, who are dependent on your healing power. We also offer to you, Lord Jesus, all those who are at the point of death, who are seeking for your mercy at this moment. Jesus, heal them, Lord. Heal those who are sick and be at the side of those who are dying at this moment. Lord, we also ask you to establish peace in all our families, in the nations where there are no peace, especially in Middle East, where there are war, destructions because of the hatred. Jesus, wash and cleanse them by your precious blood. Let the reign of your peace and love be in the hearts of every human being. O Lord Jesus, we also ask your blessings at this very moment upon all those families who are joining us online for this divine mercy. Jesus, Lord, you know their intentions, their heart's desires, and their longings. At this moment, bless each one of them, Lord. Bless us, Lord, and grant us the grace to enjoy the fullness of your mercy as we come closer to you each day. We thank you, Lord Jesus, for the mercies that we have received. We thank you, Lord Jesus, for the blessings that we are receiving in our lives and in our families every moment of our life. We thank you, Lord Jesus, for delivering us from all the evil bondages at this very moment. Thank you, Lord Jesus, for your mercies. Thank you, Lord Jesus, for all your blessings and graces that you are showering in our life. Oh Lord Jesus, once again surrendering to you our entire being at your sacred heart, entrusting each one of us to you, and thanking you and glorifying you for all the blessings that we have received. We give praise to your mighty name. Hallelujah, hallelujah, Jesus. We praise you. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim kti ïa ngi, shim kti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.